Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kidikot jong Federation of Khasi Jaintia and Garo People Southwest Khasi Hills District haga arpo khandai tere ko banai jilleo arajar arpo ar kilale jurep jega office tray kam jong executive engineer katanat PWD roads Maukerwat division ha ka baya day bat kajing bempat la ban thung yo head assistant hapo kanika office nadu usnem arajar khat khandai kinong elam jong ka seng ki bakin thop ya working president usamla Kenneth Nonglaj baru general secretary haga jingya kren baru executive engineer uba DM pengrob ula pentip baladat thung yo head assistant bat menta kadang don kajing penkre ban penbit penbiang deka kamera terekam jong u hading leyo ya kajing ujor ke babun naki naduk ki staff haduk ki riu pajma habiade bat ka head assistant hang ni ha office di road mokruat kebananduk arhajar khat khandai haduk menta 4 don head assistant kani kala long gajing nong ya om tang ya ki kontraktor lani ya ki riu pajba ki badon kam hagani office bari ki staff ru long gajing nong hari hadin bangili ya kendu yo ii jongka liu di road ba pingrup ngid penpau gajing suburom nak banta jong i hadin bagaseng kalayo bani kendu bat i ngelayo bani kren bat ngisu kemen sibun bana kaliang jong ka office kala deban apon ya ke head assistant jong ne office bat ngi ai burom ru yo executive engineer jong ka plu dirun mokruan ubla sim khia gene kam war lama i dang suwan tang haunu benai Januari jong nu snem harai lala man pen urlong ya gene kam naga benta jong ne ga head assistant jong ne office hang ni ha mokruat tena kaliang jong ka seng ngileyok bani kren rubat i sibun habiyadai baga surok haki jaka jong ni ka ki bahapo jong division ka jongi hang ni bat ma i lakular ba ngani trailang bat ki pajma ki nongsong snong jong ni ka dong ka than ka jongi bat ye ke jing ka ba na kliang jongi ki pajba ngi kendo ma i lakular bangan sim khia ba kan bala ban penbiang ye ki lentisen king kubiyadai baga surok hagani ka dong ka than ka jongi tingi ai khublei sibun na ka benta ka department khamtam yo executive engineer jong ka plu dirun mokruan ubla simngri senjam ban sing khia habiyadai bagani ka kam